ni kong koren nong ka wa har wa sa tenga ko on rusin clear pen ka ne ka lenong te dan ki ba om wa ka baca ha ka koren kaya pair naga taga baca ha kam jong apostol te atau kan ni kalau ka basisha apostol la matai dan memang akan kendet badai ngan cuba baik ikan jingkal lagi jang fi hai kene ka jamiat hoi ni isi syaba upol u krani kini juki ka topik ha lu itelit ha ka benekong korne khat ka a ka khat sa tamba kata ka assertion nani ka ko batai na sung thu ba ong ba namar ba kimla ban pen kesan bon ki baikai kimla ban kesan naga kam ki apostol ke sedang refer pat ke beneng kongkoi. Jadi suangan juga ke jingkeli fi. Kalau balik pan ti fidang hikai, kalau fitip ke kam ki apostol kam kren ye ki jeverstams kuma fikai ski bagen ski bal. Balik hikai lada fi sontu ba ke kam ki apostol kam defend ye ka bakum kata ka practice. Kam ki apostol ka dari ka real languages. Kabaki nong kan di kren hai ka jing prinsip board na semua ko ye ki kinti ki ba kim junang men kren but ki ba yo snyo ki ba snyo thu ki thu ba ye ki real languages ki ba snyo thu mene ka ong ye fi ki ong ba ki la bu ai ba ne ki ba snyo thu ki ge ki so ki kinti ki ba de mo ki real languages di hak kau hak beneng kong korin pat namar baki brio kino kai kim lang run kesan nakam ki apostol kanong goba bispo kendai kum ta kesam pat fi hak beneng kong kor akak sa pol kren kini ki kintin tam makade ka gift ka baye he nabi kam ki apostol di ka bakum kata ka assertion kalong goba kala namar ba ka bible ka new testament dan ka text kam sha ini kumta kedan sibun kita deh di kata beneng kong kalong ba kajing penkam ye kiju kita terminologi mo kiju kikentin ha ka acts but kiju kikentin agai ha ka benengkong koren ti wat langin saya deal ye ka benengkong koren ka alam ka wad ka sao la ka jong ru dengan cu ai kot nang ba kani ka discussion kan kanya chapram kan nang kan mshim ru ya ka po nei nang ba mshim ye ka po ru ti ka benengkong ha kakam ki apostol Lukas upanan kami kantin spoke ne lalio akan Greek u combine ne kini lalio kantin glossa ne tam sana ki kantin ne ki tli upanan kam hakalong ba fa ka basa nanta ka khatwe hakalong ka basi po ka basa pen riu ba kalong ba khandai ka khat ka no khat ban riu ba upol pan ha ka ben kongkoren ka alno ka sawno upanan kami kini ke ju kantin khatlaisi hakalong ko bakhat ko balai po dei nanta khatlai we khat saw ko basaw ko basan ka riu khatlai khatra khandai at we at nyo bat de khot ka ba lai po khandai tapi di ka daw ko bani kom ba ka bakum kata assertion ka text kam sha setia ka bakum kata ka jingi kai di suto ka bible kam sha setia ni hapan ya consider begini kau iba uluka ude traveling company yang tak ubaya kan berupa ba uthoro habo ka apostolic authority ka jopo utho ek kam ki apostol ka lu non rupo ani rupo ba rupo RED di kabanin kong koren la kho shua kata kabot uluka utho ek kam ki apostol ka non sansnem hadin bala tho ek ye kabanin kong koren udet ba ya ka confusion ka baca ka balang ha ka bede but ki gift of languages nani ki ai ki kintin sha ka balang nasarai Lukas unum kwa ban man rasu ya ka confusion dan ka ba ulai lupa ha ka to ka po na do ka po de budan po khamtam ha ka ministry ka jing kulma jing jing kam ka jing pran kam ni gift of tongues ka jing kam ni ki jing ai jo mese ka de jing abang kredit wa kentin nada ka da upenung kam ye kentin ki bade ka acts kenang ba ki bangai in snow to ba ka ega baja ka ban kongkoren ba ka ega baja ka acts
Kadege ki jing pelak ke jong ublei la mo sim jong ublei ye ki bangai ki kren haki authentic languages kamu ki real languages ki kentien ki bashisha kentien jong ka perthai ki ba ublei udan ye ka jing fu na ka menta ka tu ka por na ka menta ki bred besna ba so thu ki kentien ha ka tu ka por ha ka tu ka balang ha ka tu ka jaga tak kene ka benta ka benen kom nama tu puli ha ka benen kom kon ni dalam ar ka ba shitho hang tu upol wang ula ai uwe ban kan haki bon jat ki kentien ki thile ani ke ba mane ki various kinds of tongues kita ki bon jat ki kentien hang tu bon jat ki kentien kamut ba kendiat ki kentien ki bisisa kendiat ki kentien gibberish nana la Namar ba kentien bon jat lani kinds kawan na kentien iu au na fi kentien genus sa Greek kabala derive na Greek na ba derive na kentien genus genus ba genus ka jimot nga kamot families ne khamsut na kentien families nang ta groups ki kan hon nang ta races na nation ki chat na rio dai Teki linguist berbuat ki juang berbuat jenasi kata obet seki families ne ki groups. Kaya kamu polong kamu dan shibun ki kintin jangka pertai. Nane ki families of languages haka pertai. Ba umen sim jang oblay ai kata gift kaji ai yaki senran jang oblay yaki bangen ya kaba kin keren ha kita ki kintin jangka pertai. Kat kong kaji pelak ka jong ambaro kentin jong ka pertenre kat ye ka ba la dan kam ha ka to ka por na ka benta ki break ki badan ba ble ai ye ka bor ki kan haki kentin jong ki varieties of languages jong ka perten na dia man so tu ni kani ha ka acts tu Lukas kham banjur ye ka ju ka jimot ha ka khot ka ba khandai ha do khot ka ba khatwe ha ka ba u batai bagi kita ki kentien balakan ki wan la kom no na ki khan riu tli kita ki region jong ka partai kan li khan riu jan kita ki kentien jong ka partai na ko mong puli mene na do ka khot ka khat khandai ha do ka khot ka khat we ta de ka point ka no ka da ka ben ko ka da ka ba kalong ba Haga kam ki apostle via basung ban haga benen kongkor ka sam ha boro adli ngi jaga katen rai jong kani ke jing ai ke di ke ju kai katen rai ne ka sus jong kita ke jing ai ke di ke ju kawan na umen sim yu baku jono jong ble acts kalong ba ar ka basau ru ke di ba ai sim baku jong ble kalong ka basi pau ru ka ka basau sa ru ke jing ai jono jong sim baku jong ble ka kan dai ru kam ki apostle ru ki jing ai ga jong ble ka benen kong korin khat ari wei nang ta khot nyau khat wei ru ka de ge ka jing ai ka jong sia ba ko jong ble na ka da nim la ban hi kai ka de ba bun na den jong ai nganong mga apa piu ben bun na jong ai fin sala pan ken na ki ken tin the ha ki thli ni ka long ge ka ba hamona na ma ki ni ki jing ai ki de ki jing hi kai Kebangan nama fi nila banikai neki di kawan no na umen sim ko jong ble tadi ke ba kebalan habaro ali ki jaga ka jing priang ki jing ai kam limit tan ki apostle kam long tan na ka ki apostle kalong ru na ka ki bangai jong kebalan mo ha ka kam ki apostle iwe khasan nanta sipo so pen riu nanta ka khandai riu benen kong koren ka ar lai po bat khasam kat fra ka de ru nan bagi bangai hakai ha bala ka benta ka besar kini ki jing ai la batai ru ki de la ong ru bagi ki speaking gift ye speaking gift ka jing ai ban kren ne am ki apostle asa anta khandai ru khat wei le i ki tu menen beni kong koren khat ar lai po nan puli le ka benta chong fi kong kum ni khat ar ka khat ka ba lai po pe ye ka ba ka jong fi ha ka ne ka jang Dekat boleh kau bangun ni. Hatu baru kita ki bor bar kia. Hatu baru ki ya keren. Kamu ya dua, kamu no. Ya keren. Lagi dah ki thele. Kasau kat prano folong ke ju. Kasau kat prano tu ni. Kasau kat prano tu ni. Kasau kat pra. Nangu ya ublay jonga. Bang keren dah ki thele. Keren
dak kitele kadai ka speaking gift tali ka besar dai pa ka bakano we alai sa besar habar adli kini books kini sheet kini kitab sa kabal ka kubor ka mi galong ban kila ya ka ban translate dai ka no ban prinkela ban kumta ban snok thu dan kita kibatip ya kita kentien kumbalang hakasmi pentekas ne kena dekat baik sungguh kentien joki lalu dah kita kibadon ni kecing laban batai ni ia kepada kongkorin kat arsipo kat sao kat kebesan ru bagat koi kebakat lah nangka habar arli kijaka kecing laong ba kidai kita kis miracle sign kidai kita kamba na kabata kitu kibriu kibamnge neng kong ikiju bakro ikiwei pa mo kita ki unbelieving sya kita kibamnge I ka acts nong ba ka kabasan kat saw kat kandai kabeneng kong koren kat saw nong arwe do arwa barli ni jaka habrit kibamnge kibab sungtu ya ke ga bakini ki breu jong ki kren ki le kuno ki sang ya ga ban kren ben ne kong bagi ha ka kam ki apostle nong al khat lai ba ka ban kong korin kal nong ga khat sao ka de ka ba apu lai ka ba ong kum ni na ba kum tal da ka balang baro ko we ka wan ya senglang ha ka ju ka jaka ba baro ki de kren ne ki theli ba de ba ki da wana poru ki bam nang ne ki bam ne kin ong ha phi la ya lam wel no Nami kinong baru kini kita beri lagi kila ya lamerno. Tiap ayat kini kita jingade kita ki parallel kepada jaga acts buat kepada kongkoren. Na kata kalau kau bamalak ban priang, ia kata ke jingkam ba banong ba ka bajah kepada kongkoren ke per na ke bajah ke hakam apostol kalau kau dan kamu I negatin ka jambu blay. Cukup tak? Haka Acts 2 ni ibang I kentien jong ka perthai haka sni Pentecost ki badai ki kentien foreign languages ki kentien nang way kalau kom juru ki bangai haka balang ayu hapok koren okay ki bangai haka balang hapok koren baka jinji sha kalau kom ni bagi ni ki thili ya ki bau pol ko ne ka badan kong koren ka laban interpret lagi ni kom no ban batai lagi ka permission ni bagi ki meaningful languages kita ki kentien ki badan jengmon lam tom ta ki dei tan ki kentien thaulam hi jong jong upri pi thaulam hi jong upri fi ke ne ka ben kong kon khat sa ap wai ko manta ba ka ben kong kon khat sao dokak basan ba khat lai ye ka gift of interpretation no ka jing ai ka ban kala ya ki kentien ka dei lu kai ka dei ka jingkat sha ni ka dei ka jijusha bagi thili ki dei ki kentien batip ki dei ki real languages Kibala ban batai na ka benta ka jimentoy na ka jimentoy ya baro na ka jimentoy ya baro bat ya ka balang baro kawai ti kata ka ni ka bangin sonto ha ka ni ka jemme chuchu ban batai ka tu ka jingli ka jofi ka ni ka por minyane tanya banyepe tanya ha beli kongkor ka sao ka nom ka ka bajipau hado ka ba khatwe ka bo por ong ni chipau ka we ni ong ni don let's see kata ka jat kijat kitien nak percaya. Hendai kan mak omdan ka baklem jingmon dan sibon kita kitien ka percaya omdan kawai kitien ka bakono ka baklem jingmon. Nama kata lada ngam sutu syu ye ka jingmon kata ka kitien ngalong nong wei hau tau bakren. Bau tau bakren ulong nong wei no. Hanga ang po. Dan sibon kitien hakan ka percaya baro kelong ki badan jingmon. Nama kata lada ngam sutu syu ye kata ka jingmon kata ka kitien ngalong nong wei hau tau bakren. Bau tahu bukan ulong nong way ru hanga. Bakum juru hakasni Pentecost ni iman ne. Kam ye kinong batai dan ye kinong penkelaktian. Nama baro kibriu ki pak haka tu gepor ne. Haka Acts 2 ki song tu ye kata kaktian pelakren ne ki kinong gali laya baro ne. Hendai pokoran tien pa ki kitien ke baki kibriu ki kran kim song tu. Na kata kadau Lagang kami unong penengkelakti lem kumta ki bangai ka balang kinam songtu ba kumta ya ka balang onom te no ba balik baro ki jing ai ke bo bleu ai ka balang kalau bantai ya ki pat om dei ya la di bantay no
kabalang day yelade to edify the church. Bantai kabalang day yelade. Gibril penangkam bakalan ta. Gift ka boleh bantai kabalang gileno kisang penangkam yelade. Kataro kabali counterfeit kini kibam shisha bak kibam nonem nagatien ka jongoble. Narakana ti upor ha kabali kongkorin khatsau kan kalong khatsau kan baaf ku yang gumni. Lato aku hukum da Gibril ki bakran nang way but da ki mention tur ki nang way nan kren ha une upai lang mulai la kataro kin om ya shastor yana om utra fi na upol lagi habret ukut na ka ban nau aizia kalong ka baaro ra ka ka bakhat way hidup khata kali hot bible ka ba ublay uangan bisharno ikijat rigi jong deki way pat ki kintin deki way pat ki thili ka ba thau ye kintin jong kinong Assyria pi kintin no kinong Assyria kabang Paul open scam bagi dek kintin jom Gibril kiba Ukraine ha ka bani Korin khatsa ha ka khot ka ba arwe kom ta ha ka jin kot ka janmi ni don ye ka ki saki ne kintin jom blai bagi rakam ban pe ba om nan kam shu ban nan kali jingli ye kini kita ki true gift ki jing ai ki basisha jadi kintin bala bataya ka bani Korin ka aro ka sa bagi day kita kiju kijing ai ki boleh ai ka por ka ba ni i hemane na tinjo boleh kam ki apostle no a ha ka boleh la pernah la mobil sim you boleh ki sendan no ya ka bakin kren di kintin no we ki bakin pat junang ban kren ta ki ka bala sha na ka tin jong ha ka bangi i ha ka ben kongkon kha saw khoi bo pol upun kam ro ye ka kintin no Isaiah boleh ko bishar no ye ki jong ki jan riu da ko ong an kren sha an pa ye ki foreign tam sakari ka jong fi upa ye ki nong Assyria ban bishar ki bo wan ra ye ka text ha ka nong ka kha saw ka kongkorin ban pinchi cha ni ba ka e ka ja ka ben kongkorin ro ka de ki known languages ki languages ki real languages jong ka berthei ban ni ha ban song thu ro ya kami yes tadi ka bang ban su ajafi ye ka juba ka e ka bagi ong Gibril ba ka baja ka ni kongren ba ka baja ha ka ka ye fe kam de ka be fe ka ni kong balik ki pen kam ni ka ju ka terminology ka ba u kasus baro ahli ka de no men sim ba ko jono jong blai nan ta ka balai ka jing priang ni ka jing ai kam de kan ki apostle ka de ru ye ki bangai ka balang nanta kadai kabasau kadai ka speaking gift ka besan dan kami ka ban translate dene knang ya ka ban snotu da kita ki betip ye gitu kintin dene but dan kamru lada ki beli snotu untuk kam translator lada ki snotu untuk kami ya unang batai ye gitu kintin nanta barar li bagi ki miraculous sign kita naga benta kita ki pamien habro adli iba kidam ke jengdei baka jingai jom ke jenge tu lupa baka bakadu iba kibange kim suntu i ta ki kendian ki lakono ki mo ani ki kenben ye kita ki banang ye ki mo ye kita ki bakren kim suntu ye kendian ye ka ba ki kren ta ke dei ka bang i nagak tien ka jong ble habret ha ke ni ka jange